sedang ye ki issue ki ba khle bat ka state government kuma phitip ba ka Mekhlia Legislative Assembly kala pass up the resolution kawai kedi ka ILP resolution kawai pat kedi ka language resolution but nalor kata ru ka pass ya ka wai ka amendment bill sya ka MRSSA how arjar ho di ka ILP pat ke MRSSA kumbang ngitip nila batai na ka por sa ka por ba kidon ya ka juk ka jing temu kata kalau ban perking ya ka jing wanrung bat ka jing sa lengkar jong ki barjala ki bandrung ko po mekhlia ban ka baar ka di ban pen kiu ko dan lane ban penlong ya khtin khasi kum ka national language tan kum ta ko ina ki tin ki balong ki official language ha ka union government lane ha ta ka kernit ko pra ti ha ka badai bat ki ni ki issue ki ba link bat ka sarkar kami ka wei ka ba nakaliang jong u deputy CM ula pensayangi kalong ba hadu mata nak kalian jong ka sarkar India hapo jingalam jong ka BJP ka kam ai kano ka jubab ka basai kam ong hiru bakin kentat kam ong hiru ba bakin pediang di nak kalian jong uru ula yathu yangi ye ki detail yak ai ka ba ka sarkar jela kala budin nak kapor sa kapor di nak kalian jongi ki santali kiseng bila dawasai ba hakabadi bat kini ki issue ge bayat ku bat ka sarkar India kabangingi kwa ba doi ya ka government ge jongi omde tangi ki MLA ki badan hapo government rengi kwa ba no iya ba no ki ndri phungut ki MLA ya ka aggressive attitude ge jongi irrespective na baro ki parti ki don haka parti you di parti you ru ngem khen kumba ki la pas ya kini ki resolution da ka jing sa thong jumot ni kwa ba no i ba kan don ka aggressive approach jongki MLA ki jongi khanang bangila ban penbor ya ka sarkar India bahkan aino ya ka jing menjur ha bari bat ki ini ka LP tinakaliam ju deputy CM ula kerja yangi ba kandon kata ka jing wan jong Amit Shah ka jela ka jongi lanung yang patip adri nakaliam jong ula kerja ba lada utaw Amit Shah wan biang sa sisin sya ne ka jela nakaliang ka jongki ka kum ke MDA ki ong ba kinle full delegation ban dawa ya kini ki art ka ILP bat ka ketin kasi bat ulong ru ba lada dei bu wat kin ailat ru ya ki sen balang sai sin ban kendu biang batu Amit Shah ha ka putih bat kini ki art ni ki isu ka ILP bat ka ketin kasi ti nakaliang jongi pat ni la kersai ba kat bom pat yo namar kam samdei ke isu ki bangi dang syukran tang mentah kam samdei ke isu ki ba kadang sa dang mentah ri kan ni ke isu bal arim tinggal ada peran saya ki ba ke jing dawa LP kala dei haswa ba ke MDA kan wat but what da ka MLA ka kalapun no ngi hapan penting be jing ki bat mentar ngi hapan penting be ban pressure ban penlong ye ki agitation persya ya ka sarkar India ban penbor ya ka sarkar Mekhlia ban wanra ya ta ka jingyaki ba kham khor la mo aggressive approach khanang ba lesing gila ban penbor ya ka sarkar India bahkan aino ya kini jing dawa jing anu jongi ya ka LP ban ya ka ketin kasih hak karnet ke